khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Sohryngkham, u Bah Pynïaid Syiem, ha ka 22 tarik Nohprah u la plie ïa ar tylli ki skul ha Mawryngkneng bad ka kynroh jong ka ïingmane ka Balang U Blei ha Pomlahir. U Bah Pynïaid u la noh synñiang da ka mang tyngka kaba long 3 lak tyngka bad 5 lak tyngka na ka skhim Special Assistance Grant ban shna pynheh ïa ka building skul jong ka Jubilee Presbyterian Secondary School Mawryngkneng bad sha ka Church of God English School Mawryngkneng. U la noh synñiang da ka mang tyngka kaba long 2 lak tyngka lyngba katei ka skhim ban shna ïa ka kynroh jong ka ïingmane ka Balang U Blei. Ha ka sngi ba ar, u Bah Pynïaid u la leit ban plie paidbah ïa kine ki kam kiba la pyndep lut mynta. Ha ka jingïalang ha Jubilee Presbyterian Secondary School, u la pynkut burom ruh ïa san ngut ki khynnah pule kiba pass nyngkong ïa ka exam SSLC na kane ka skul. Iwei ba ïoh first division bad saw ngut pat kiba wan ha ka second division. Na ka liang u MDC u la kular ruh ba kum u nongmihkhmat un ïai ai ka kti kadiang ka kti kamon bad ki bor pynïaid skul na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khynnah skul. Ha ka jingïalang plie ïa ka skul Church of God la wan ban ïadon lang u Bah Ronnie Wahlang, BDO ka Mawryngkneng C&RD Block. U BDO u la kyntu ïa ki khynnah pule ban don ka thong bad ban kiar na ka jingshongkha khynnah namar kane kan ktah ïa ki. Lada ngi dang shaniah ha kiwei kam don jingmut ba ngin leit skul, kam don jingmut ba ngin leit pule. Phi leit skul, phi leit pule, ki mei ki pa ki phah ïa ki skul ka long, ïa ki khun ka long ba ngim dei ban shaniah ha kiwei. Ngi dei ban ïeng ha ka kjat la jong. Kata ka jingmut ka jingstad kaba phin ïoh. Namar ka jingkhmih lynti palat ban ap ïa kiwei ban leh ei ei na bynta jong ngi, bunsien ngi ïeh noh ïa kaei ba ngi thmu ka jingim. Hynrei ha kane ka por ba mynta nga sngew ban ong ba ki kmie ki kpa, khamtam ha ki thaiñ nongkyndong, nga lah ban ong ba ngi don ïa ka skul kaba bha, ki nonghikai kiba bha ha kane ka juk ba mynta. Dei nujor ba ki skul ha sor ka long kajuh. Hynrei ka jingbymlah ka jong ngi ban kiew shakhmat ïa ki khynnah ka long ka daw ba kam don ka jingtreilang jong ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa kim shym khia shisha ïa ki khynnah skul, ïa ki khun kti jong ki. Kata ka daw ka la wanrah ka jingeh ïa ki nonghikai ba kin ai jingstad kaba paka. Te nga sngew ban kyntu ha kane ka por ïa ki kmie ki kpa ba don lang ha kane ka por ba mynta. Lada ne ki khynnah skul ruh kumjuh, lada phi kwah ban jop ha ka jingim, phi dei ban don tang kawei ka mynsiem ka long ban don ka jingleh shisha. Kmie ki kpa ki ban ong ba ngan pynleit skul shisha ïa u khun. Bun mynta ngi pynleit skul ïa u khun namar bym ïoh, bym don nongri ha ïing, bym ïoh jaka bret, leit bret sha skul ban don nongri. Kam don ka thong, kam don ka im. Shu phah leit tang ban dep, oh, shu leit tang ban dep matric. La biang. Ngim don ïa kata ka thong, aïu lashai sngi kine ki khun jong ngi kin long. Ngim dei ba ngin sngew sarong ba ka la don ta ka development, katba ka development shimet ym don. Bad sngewthuh kaei ka jingmut jong ka lyngkor, ka jinglong kmie, ka jinglong kpa, la step ka ïoh khun ïoh kti. Bad im ha ka jingim samla, la poi sha ka jingim ban long ki kmie ki kpa. Te shano kane ka jaitbynriew jong ngi kan leit? Kumno ngin nud ba ngin kok sarong ban ong ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei? Kumno ka leit jia kane hapdeng ki jaitbynriew ki jong ngi? Balei ngim kheiñ kor ïa kata ka longïing longsem? U bymman u sngewthuh um ïoh rung hapoh ïingmane. Naba ha ïingmane baroh baroh ngi ïa long angel. Ha ïingmane mih thapniang baroh baroh. Ynda la mih na ïingmane ngi rung ha la ki jong ki ïing ki sem, u pyrshang ban pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem. La pait la pra ka ïing ka sem, la pait la pra ka imlang ka sahlang, ka balang lei te nga ïakren. Te kam myntoi ïa ngi ba ngin shu rieh tngen hapoh ki ïingmane ki jong ngi lada ngim lah pat ban pyndep ïa ka kamram kaba kyntang tam kum ki kmie ki kpa, kum ki frontliner kiba tur ba poi sha ki ïew ki hat, sha ki jaka ba bun ki paidbah. Nga hap ban shim ïa kane ka lad jingïada ïa lade shuwa bad kumjuh ruh ïa kiwei. Nga da kyrpad ïa phi ba une u snem thymmai ban wan, wat lada ki stad scientist ki ong ba ka nang kham jur shuh shuh kata ka jingpang coronavirus, hynrei kumba nga la ong, kum kita kiba ngeit ha uta uba long ujuh mynhynnin, mynta bad lashai, ngin ym duh jingkyrmen. Hynrei lyngba jong kane ka shlem jingtip, ngin pynphriang pat ïa kiwei ki virus. Ki virus jong ka jingïeit, ka virus jong ka jingïaburom markylliang, ki virus jong ka jingïatylli. Haba don kine ki lai, ka shnong ka thaw ka shngaiñ, ka balang ka shngaiñ, ki ïing ki sem jong ngi ruh ki shngaiñ. Hangne nga ïeng ban pynpaw ïa ka jingai khublei kaba kyrpang bad ïa ka jingkmen ïa kaba ngan ïoh ban ïadon ryngkat bad phi baroh ha kane ka por. I Pastor Meban Lawai, iba long i headmaster, principal jong kane ka skul, nangta ki nonghikai baroh, kiba long ki rishot bad ki paia kiba skhem, kiban kyrshan ïa kane ka skul ha kaban ai jingshakri ïa kaban pynnang pynstad ïa kine ki khun, ki ktei, ki samla bad ki heprit jong kane ka shnong Mawryngkneng bad kiba nabar ruh kumjuh. I president bad secretary bad baroh ki members jong ka managing committee jong kane ka skul, nga ngeit ba kin ym shongthait, kin ïoh ban pyrkhat, ban wad ïa ki lad ki lynti bad ban thaw lehse kumno ban ïoh ïa ka lad ban pynbha, ban pynbit pynbiang ïa kane ka skul. Ki la trei shitom na ka liang ka managing committee bad ki la ju wan ban ïakynduh ïa ngi kum ki nongmihkhmat. Ho, nga dang long tang u MDC mynta kane ka term kaba ar. I bor i barit ngi pyrshang ban kner ïa ka ktei ïa kaban lah ban ai ki jingïarap kiban long ka jingkyrkhu na bynta ka shnong, na bynta ka balang, na bynta kine ki skul kiba kum kine kiba bun hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ban pynnang pynstad, ban pynriewspah ïa ka shnong lyngba ka jingnang jingstad. Sngewkmen ban ïohi ba ka skul, wat lada ka skul ba kham rit, kham sha kyndong, hynrei ki la lah ban pynmih haduh san ngut. Kita ki khlur ban tyngshaiñ, ki khlur kiban ïalam lynti ïa kiwei pat kiba dang hap bud ïa ka nuksa ka jong ki. Kane dei ka pyrthei ïa kaba ngi biah ïa ka jingstad. Khlem ka jingstad ym lah wat tang ban leh tied jingkhang hangno hangno ruh ha kum kane ka juk mynta ka la shitom.